kipai ba nong krem house nem arjar lai kyong ubri we kum nei long se benil election klem ai pisa long se benil election klem ai kia long se benil election tamadi sha pam char omyo kipai ba kila kentaj bat ngalarem keput house nem arjar lai ngalong pasan ngayo tang khalai spabut oh ngada snow ban aingo igitu ki khalai spa ki plus snow ya hap ya kata garukom batai gajnga nrek ai kemalale hadin collection ngalale ki ban song bansa hanong krem constituency namar ngaladep kular balada job lani ladarem ngan song ngan sa ringkat bapi arajar lai ngarem arajar lahi ngalale ki bansa hanong krem constituency bat andang la song oh kipat ba kelas sedang ban pena bat bantit tang katu kat ni penai kilawan ut lawan pan jirap kat badon gejnge kilawan ngalong i kipat ba nong krem balai pat magani pim ciet yang balai pi kentaj yang magani mentapat piwan pan jirap nangangan la li rabang dan por Saindur emali ba pila ciet kyo wajen lewat siying kyong don sekretariat dalek sekretariat kyong don siying sipang sa Delhi sipang sa Calcutta mau nak kata daw kay ngide ban sngewbha ngide ban nang kumno ban jiet emily ngide ban tip kay ka kamram jong emily ngide ban tip kay ka hak to jong pai ba bat on lagi pai ba kilas shaskor bat kata ka rukom sautu jong ki kalawandur kila raikut ban kershani nga house nem arjar pra bat kumju house nem arjar khatlai ngalong sipos nem emily ngasarem no hagas nem arjar khapra baka Jingshah rem ga jinga house nem arjar khapra kamdei ba Pynjah klep ya MLA scheme kamdei ba ngamla ban sa ya assembly kamdei ba ngamla ban tre nrei ga diga Saindur ka jong Blei ka ba Blei uladon ya ka plan ban penmi ya gane ka party ka bathamai ka bangi ai gateng ka voice of the people party to ki pai ba wi ngasukwa bani tho ipi ayu ngalale narus nem ajar pra harus nem ajar khapra kumbangala kulari ki paitba ngala penmang ying beduk manlagas nem sispa teli ki ying beduk lingba ka MLA scheme ha kita ki sipos nem la siajar kilong ying beduk kilami anong krem constituency lingba ka MLA scheme kitu ki bamdon ying kelayo ying nang ta siajar ying ban marmot ban penkha kamra ya kitu ki bamdon bor ban penkha kamra ban marmot ya ki ying kisem sanajar ying ki nongrep inongri curi ki babu ki dukan ki barit ki baria nang tai ki sports club ya ki kenhon pot ya ki kenhon tem ya ki rem temrai ya ki tiar pot tiar tem temrai kini ki yo penilek simbenta hai kita ki Jingshah seng kasi shat kursnem ngal ai ying seng oh kipai ba kila lengo ani ngim jutip don kum kani ngong kani kala don nadu mensua de namar kata daw ong ga sinea ga jong pi nganum sim ka sinea ga jong ai pi nganum ai ban na juang bala ki emily agari gasi ki penon kam hak ya gani ka emily scheme on the issue bandon ki briu ki basong aga ying batap duskum badda katin umpnyang syarak ko kipai ba bi hadu mentang idang i kidan ki kenhon jong kiri simet ki balang ki seng balang kita hap pensna ying boleh kumta kita hap pensna ying ya ki ying ki betuk balai ndang hap sim dagi kunhon jigiri smet balai ndang hap pensna ying dagi seng balang PE malagi si gimi ki khubor shano kata ka MLA scheme upai bau tip nem sansnem hagni ka baladak ka sarkar kalamang adu syajar lai spa lai penyolak ke MLA scheme malagi constituency kiyo itai di iba khendiat iba ngashkwa bani tho ipi khalam province tho plan larangi ki patba ngirong ki basta nyenyo shisha ka jingmentoi ka bakrao bat shushu ngi ongi ki patba wat juji no mi khmat ta ka jing snow bon ngi ji no mi khmat ta ka jing snow snow eat snow beat snow pop snow pop bala kum sim pisani dam tap tala snow pop nei ko ki pat babit ken mau larangi tap larangi jit
Yau briu la ne ka briu ka ai pisa ngen nam lait na ka pap ni pen scam ya ka pap. Lada hang ni asnong mau pesen. Lada khot yau nu sama briu. Ban ang wanang ni shim gani ka sanpho ajar kini bom yau tai briu ubaya lenti. Lada u shim ya ta ka sanpho ajar bolor ulit usu bombe ula pen scam ya ka pop bom briu. Lada jalan khat bauta u briu uyap ula pen scam ya ka pop penyap briu. Kapap ayu ka bangile habangi jiet yu briu lani ka briu ka ai pisa. Kamau ngi penyap ya ka lawai jong ini ki khon ki kiti ki jingi. Ngi penduk ngi pensai ya ka negeri ka ba it ka jingi. Bat ngan ong susu ipi namar kata lada pi jiet yau briu lani ka briu ka ba ai pisa kam dairu ka jing jiet ka dai ka jing syatit wei bengila syatit ngin jandau ngin jemrniu haga long briu man briu hagi ni gisngi ngalek keleng gari ngayo bandung sikiyo ngayo ban kublai kti bagi nong shong yo bon ni nong shong yo bon ni pai ba wat meneru hang tai po sning hawa ki kublai kti nga kyong ba kublai edau mau ba Ardent u edau bet nomor 4 syatit hadu menta ko ki pai ba be namar kata kadau ngin kindet benriu no naduk menta ngin kindet benriu no naduk menta bat ngin skau thu kai ka bangi don kam bangin nang ban jit ye kita ki priu daga jing start daga jing syampang daga jing shur daga jing skau thu mdairu banting mdairu bandan bapen boringi ngide banda skau thu Tika voice of the people party kahikai ki pai ba begin start kahikai ki pai ba begin syampang kahikai ki pai ba begin shur. Oh kini kiwi ki party kiba ong yangi empoi shenu klem pisa menta abu pai ba opai singi kila sedang pat saka keren kelumar kila sedang pat benong oh ni pai ba shule song shit let's ngap song shit kini ki pai ba sngap meeting ki ba song shit hato pi ki buan kat ni hang ni piwan ba pi song shit Nrei u deputy chief minister wong kumno le song shit shue le song shit wah upai ba hang ni om deu song shit bu yo kiat upai ba hang ni om deu song shit bu yo pisa upai ba buan hang ni om deu song shit bu yo song kali kani kadai kamdai ke jing song shit bayo pisa kamdai ke jing song shit bayo kiat kamdai ke jing song shit bayo song kali ndai kadai ke jing kemen kabashlei naga donut bangi ya ke jing kermen baga wanbiang sayisin haga chat benriu ke jingi kadai namdai pai ba kadai ke jing slei jong ke jing kemen kabami naga donut jong gajat benriu bangi dengi sesisian pat ya kata galawai kabasngan nagamenta ki khon ki kti bat nagamta kari bat gajat benriu barok wei amla namar kata kadau ban ong bagade ke jingle song shit namara bo briu kemen sim abaga slay de kemen sim omla ken klem the mi omla ban su song haying omla ban su song Sabar naga cilang udah kuat banwan. Oh kini kila sedang ban keno mentale ki persyang kumnu kat bala ban pentami upai ba ban penbit upai ba ngi ngelap election persya ya ga bamsap kamat ka jungi gadai ban ya khon ya ga bamsap